U MDC jong ka Sohra Constituency Bah Titosstarwell Chyne u la nang ïai bteng shuh shuh ïa ka jingai jingïarap sha man la ki shnong kiba hap ha ka Sohra Constituency. Kata ha ka 22 tarik u Ïaïong 2020 u la ai jingïarap da ki marbam ha Mawkdok ha kaba la kot sha ki 240 tylli ki longïing kiba duk kiba ïakynduh jingeh ha kane ka shnong. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Sordar bad ki rangbah shnong, bad na ka liang u Sordar jong ka shnong Mawkdok u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u MDC jong ka Sohra Constituency uba long ha kajuh ka por u CEM ka KHADC, uba la kloi ban ai jingïarap kum ha kane ka por kaba ki paidbah kiba duk kiba ïakynduh ïa ki jingeh. Kaban shim ïa ki marbam, ngi la phiah ïa ka ar bynta ba ki u kha mynsiem na ka ïa ki marbam, ba ïa ki mar chutia, phin leit nangtai na dukan jong Bah Rangbah, phin shim ïa ki mar chutia nangtai, ba phin ïeng lain kumjuh, wat nym ïa jan iwei iwei, hooid phin ïa pynjngai 1 meter iwei na iwei pat. Te tari ngi pynken, khublei shibun, ba nga khot ïa Bah Jurong MDC, bad ïa Bah Jurong CEM jong ka Council, ha shi kynti, ha shi kynti. Da kaba burom ïa i Sordar, iba la khot kyrpang ïa nga mynta ka step ban ïadon ryngkat bad kine ki nongshong shnong hangne hapoh Mawkdok. Ki nongkitkam jong ka shnong bad ïa ki nongshong shnong baroh, ki longkmie, ki longkpa, ki samla jong ka shnong baroh kawei. Ngi ïa ïeng lang ha kane ka por kum ki nongmihkhmat bad ryngkat bad ki nongsynshar jong ka shnong. Bad ha kajuh hi ka sngi, kata ha ka 22 tarik u Ïaïong 2020, u MDC Sohra u la ai jingïarap ha ka shnong Mawmihthied da u khaw mar 10 kilo shi ïing, na ka bynta 120 tylli ki longïing kiba ïakynduh ïa ki jingeh jingjynjar kum ha kine ki sngi kiba mynta. La ïoh jingkren katto katne na u Sordar jong ka shnong Mawmihthied, u Bah Khrawbok Kynta, ha kaba u la ai khublei kyrpang ïa u MDC jong ka Sohra Constituency Bah Titosstarwell Chyne, ha kaba um shym la ïehnoh ïa ki jingeh jong ka shnong da kaba ïarap lyngba u khaw sha ki ïing ki sem kiba duk ha kane ka shnong. Ban pynïoh ïa man la kawei ka longïing katba ïa ka sngi, te nga pynpaw shuh ïa i ba lyngba ka jingsngew ka jong i ban ïatynrong lang, ban ïapynlait ïa kine ki jingeh jong i, U Blei Trai Kynrad un da ai ka met kaba koit ba khiah ïa i, ïa ka ïing jong i, ïa ki paralok jong i, kumjuh wat ïa ki para MDC ruh. Te da leh shitom katba lah da ka mynsiem kaba jingsuk bad sngewkhia. Te kyrmen ruh lyngba ka jingdon jong i, ngin ïa ong ba kane ka jingshitom kan phet noh na kane ka ri jong i, ba na ka liang jong i ruh ngin long ngin ïa shngaiñ. Hynrei kawei ka long ba ngi dei ban ïa sumar. Ngi dei ban ïa thei lang ba ngin ïa sumar. Kum la bthah da ki briew sorkar, ki ong ba kane ka mask phi dei ban ïadei. Kane ka mask phi donkam ban ïadei. Ha ïing lane habar.